Khublei ïa phi baroh ki paralok kiba ïeit, ki hep ki barit, ki samla, ki longkmie, ki longkpa. Nga kyrmen ba phi ïa shait ïa khlaiñ bha. Hooid, ade to sa shisien pat na ka liang jong nga ka pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel Banker Kharkongor u Kaitor, bad khublei shibun ïa phi baroh kiba la kyrshan bad kiba la subscribe ïa kane ka channel. Hooid, bad na ka bynta jong phi ki paralok ki bym pat subscribe bad kiba dang thymmai sha kane ka channel, sngewbha ban kyrshan lem ïa kane ka channel da kaba ñion subscribe. Hooid, ei paralok ba ïeit, ha kane ka kynti kaba mynta ngan leit ban ïakren bad ki katto katne ngut ki paralok ha kaba ïadei bad kawei ka dancing competition. Hooid, ade dancing competition, ka jingpynkhih met, bad ruh ha kaba ïadei bad ka jingpyllait paidbah ïa kawei ka jingrwai na ka phlim Khasi ba kyrteng Jingim. Ale, ngin ïa leit ban ïakren ïa kine ki paralok ki jong ngi. Ei paralok ba ïeit, hangne ngi ïa don ïa ngi ngawei. Ade, ngan ong ïa ka shad. Ba tbit bha mo, ngan ong ïa ka shad i ba. Te ba la paw bha jong kane ka jylla i ba Wanbet Shangpliang. To ngin ïakren bad i. Ei, kumno phi long? Kumne kan? Shait khlaiñ em? Hooid, biang. Te, ei, phi sah ha kumto? Nga shong sah hangne hapoh Mawlai Phutmuri. Mawlai Phutmuri mo? Hooid. Kane ka jaka ka shad hei phi buh hangne Mawlai Phutmuri. Hangne hapoh Mawlai Phutmuri. Ka dei ka ïing dorbar jong ka shnong jong Mawlai Phutmuri. Ade, to katno ngut ki nongshad mynta phi don ba phi pynhikai? Haduh mynta ngi don haduh 30 tam. 30 tam, eh, to, khyndiat kwah ban kylli halor to ka jingrwai jong kato ka phlim Jingim kaba nga sngew phi hikai ma phi, phi pynleh ma phi mo ïa ka choreography. Oh, hooid. Ade, lano phin pyllait kato ka jingrwai shad jong kato ka phlim Jingim? Ïa kane jingrwai shad jong kane ka phlim Jingim, ka dei ka party kaba la ai kyrteng Mynsiem ka Kmen, ngin sa pyllait paidbah ha ka 30 tarik. Ade, Mynsiem ka Kmen mo? Hooid, Mynsiem ka Kmen. Kmen jong phi ne jong no ne? Nga trai jong baroh hi ba ïadon bynta ha ka phlim. Very good. Ish, ta. Ban pyllait hei ha Mawkhar mo? Hooid, kin pyllait hapoh Mawkhar, hapoh YouTube channel jong i Kiki Garot. To, ha kato ka sngi phin, nga sngew phin pynlong ruh ïa ka dancing competition. Hooid, hooid. Te kane ka dancing competition phi buh category kumno, ïa kiei kiei phi mo ki nongshim bynta kito ki paidbah kiba peit kane ka channel khnang ba kin ïoh jingtip? Hangne dancing competition ngin buh ar tylli category, kata ka long ki khynnah rit junior kiba hapoh 12 snem, bad ïa ki senior kiba 13 snem shajrong. Kumta mo? Ade, phi ai prize da kaei pat? Obviously, pisa, bad mementos, bad ar tylli ticket sa cinema hall. Ade, peit paralok ba ïeit. Kito ba sngewtynnat ban shad, kiba don sap ban shad, sa ïa wan shim bynta ho. Ïoh da ka pisa, ade, to, bad ka memento mo. Hooid, memento. Ade, to, sngewtynnat la ïoh ban ïakren bad phi khyndiat hangto, to. Paralok ba ïeit, hangto la ïoh ban kren bad i Bah Wanbet Shangpliang ba dei i nonghikai shad ba tbit jong kane ka jylla. Kito ba don sap ban shad sa ïa wan ban ïashim bynta ha kato ka sngi. Katno tarik kumto? 30 tarik mynta u bnai. 30 tarik mynta u bnai, hangtei hapoh Mawkhar National Dorbar Hall mo. Hooid. Sa ïa wan ban shim bynta ha kato ka jingshad. Bad ha kato ka sngi ruh ban pyllait ïa kane ka jingrwai jong kane ka phlim Jingim, ka jingrwai shad mo. Hooid, jingrwai shad. Ba ai kyrteng kumno jingrwai shad? Mynsiem ka Kmen. Oh, Mynsiem ka Kmen, hooid, Mynsiem ka Kmen. Khublei shibun. Three and four, five and six, seven and eight. Ha jingsngewbha mynsiem ka kmen long kum dawai ba. Ei, paralok, hangne ngi don sa iwei pat ne i samla de, ba bha briew bha de. Ei, phi kyrteng kumno? Kyrteng jong nga dei Agrisha. Agrisha, jait aiu? Jait Kharmawphlang. Kharmawphlang mo, phi dei na shnong aiu? Na Sohra. Sohra, de, na Sohra. Te mo ka shnong ba itynnad bha. De, very good. To, ei, phi shim bynta ha kane ka phlim, nga sngew mo, ha kane ka phlim Jingim, ka jingshad. Hooid, nga shim bynta. De, phi shim bynta, phi dei i nongshad ba tbit bha mo? Ju biang. Phi nang hi ne phi leit ha kano kano ki phlim, ki jaka shad? Em, nga khlem leit no, nga shu wan first time ïa ka dei ha kane ka phlim nga wan. First time hangne. Te phi poi shad kumno ha kato ka phlim, ka don ka kynja audition eh? Hooid, ka don hangtei ha Mawkhar. Mawkhar phi leit ïa ka audition. Hooid. Nangta phi sa shad jied nangto. Hooid, shad jied. Ade to, ki baroh ki nongshim bynta ha kato ka jingshad katno ngut ki don? 40 ngut ki don. 40 ngut eh. Ade phi shad na khmat ne nadien? Don ba shad khmat, shad nadien. Ade to, very good. To phi don ei ei ban ong ïa ki paidbah ba ïeit jong ngi ba peit ïa kane ka channel? Hooid, ka 30 tarik ngin pyllait ïa kane ka jingshad Mynsiem ka, ka jingrwai te ka Mynsiem ka Kmen. Te la kyrpad ruh ïa baroh, kan don ka dancing competition ruh. Lada kino kino kiba kwah ban wan, ki lah ban wan shim bynta, ngi pdiang sngewbha ruh ïa baroh. Ïa baroh khoit mo. Ei, paralok ba ïeit, hangto la ïoh ban ïakren bad i paralok kyrteng no, Agrisha mo? Hooid, Agrisha. Kiba kwah phi lah ban wan shim bynta ha kato ka jingshad. Bad ruh ha kato ka sngi ngin pyllait ïa kane ka jingrwai Mynsiem ka Kmen jong ka phlim Jingim. Khublei shibun. Paralok ba ïeit, hangne pat ngi don ïa i producer. Ade hooid, producer jong kane ka phlim Jingim kaban sa mih mo. Ine i dei i Bah Section Syiemlieh mo. Ade to, kumno phi long? Shait khlaiñ em? Ade to, sngewtynnat. To, ïathuh noh khyndiat halor kane ka phlim jong phi mo, ka la dep lut nadong shadong. Hooid. Sa tang ban pynlait, lano phin pynlait noh? Ngi la ïoh ïa ka certificate napoh Guwahati. Te ngi la submit ha Bijou. Te Bijou mynta kim pat ai ka por, ki dang ap. Ki dang ap. Phi ap tang ïa ka tarik napoh Bijou Cinema. Ban pyni noh. Ban pyni noh. Ade to. Ei, nga bana ba phin pynlait noh shuwa ïa kane ka jingrwai na kane ka phlim mo. Hooid. Na mynta ban pynshongshit ba ki paidbah kin ym boring haba ki ap ïa kane ka film, ngin pynlait noh shuwa ïa kane kawei ka jingrwai. Pynlait shuwa ïa ka jingrwai. Ka jingrwai ha YouTube ha ka 30 tarik. Ha ka 30 tarik. Mynta u bnai, ha ka por 7 baje janmiet. Ha Khasi National Durbar Hall, da kaba thep ha ka YouTube ha channel jong Kiki Garod. Ka jingrwai ba kyrteng kumno? Ka jingrwai ka dei ka Mynsiem ka Kmen. Ade, Mynsiem ka Kmen, peit paralok beit, ade, ka kmen mynsiem jong no ka kmen. Ngi kmen lang ïa nga bad ïa phi ruh. Ade, kumta. Phi ruh ki paidbah kiba peit ruh ka kmen sha ka Mynsiem ka Kmen. Ka jingrwai shad mo? Ka dei ka jingrwai shad ha kaba ki paidbah haba tang ba ïohsngew ne ruh kin sa shad. Mar syn tem ïa kane ka jingrwai ruh ngi i ha Mawpran, ha Mawlai, baroh baroh. Shad bha. Mar syn tem mut ki la ïa shad kan. Ngi kmen ba phi ruh la i kane ka video phin sa ïa shad. Ade, very good. Ade to, nga bna ba ha kane ka jingrwai ki bun bha ki nongshad, katno ngut kiba shim bynta ha kane ka jingrwai? Ha ki nongshad ngi la leh da ka audition. Te ki don kumba 80 ngut ki samla kiba la wan leh audition. Namta audition. Hooid, te hangne Mawkhar hi. Te ngi la jied kumba 40 ngut bad kine kiba kynsai bha kiba ngi la jied ïa ki ruh. Bad hadien ba ngi la jied ïa ki, ngi la pynlong ruh ïa ka ban practice hapoh ka jinghikai jong Bah Wanbet Shangpliang. Jong Bah Wanbet Shangpliang. Hooid. Practice. Ryngkat ka jingpractice kumba shi bnai. Te hangne ka jingpractice ruh ka long shisha kaba eh namar ba ka jinghikai kaba la pher bha namar 40 ngut. Kam dei kaba suk ban hikai. Kam dei ba suk mo. Bad ki actor, actress. Shem jingeh ha por ba shooting ka mut la bun ki nongshad mo. Hooid, ka shem jingeh namar ba Phira ruh um da nang bha ban shad, hynrei mynta pat de la hikai Bah Wanbet la jem met. La kham jem met. Joseph ruh la biang, i Wanri lei la kham biang, bad i Arman ruh kine ki actor mo. Ki actor kim nang ha, hynrei la hikai. La hikai ka mut la kham biang mo. Ki la pynkhih. Haei phi ïaleh ka shooting? Shane Shillong ne? Hangne Shillong ha kawei ka hotel phin sa ïohi, ynda la pynlait ïa kane video phin sa peit. Ka hotel ei ba phin sa peit. Very good. To, nga bna ruh phin pynlong ïa ka dancing competition ha kata ka sngi mo. Ngi namta ban pynshongshit haba pynlait ïa kane ka video. Namar ba ngi la pynlut kham bun ïa kane ka video. Te ngin pynlait ha Khasi National Durbar Hall. Da kaba ngi pynlong da ka dancing competition. Dancing competition. To halor kane ka competition phi buh ïa ka category namta ki nongshad? Category ngi buh senior bad junior. Senior bad junior. Ki senior katno snem, junior katno snem? Senior ngi buh 13 snem shajrong, bad ki junior 12 snem shapoh. To ïa kine ki nongshim bynta kiba wan ban shim ïa tu competition phin ai prize kumno da kaei? Ïa kine ki senior ngi ai 10,000 first prize, second prize 4,000, third prize 2,000. Ryngkat ki memento bad artylli ki ticket cinema. Te junior? Ïa ki junior ngi ai 3,000 first prize, ïa second prize 2,000, bad third prize 1,000. Ryngkat ki memento bad ki artylli ki ticket cinema. Ade, very good. Paralok beit, kito kiba don sap ban shad. Lada ki khynnah rit ne kiba la heh ruh, senior ne junior, phi lah ban ïa wan shim bynta ha katu ka sngi 30 tarik mo. Ha Khasi National Dorbar Hall, Mawkhar, kin pynlong ïa kane competition. Dancing competition, kito ba ïa nang ban ïa kyrwat met. Ade, sa ïa wan shim bynta. Katno baje ne ka dancing competition ka long? Ngin sdang naduh 2 baje bad ïa ka form ruh ngin ai ha katu ka sngi hi. Ïa ka form ngin ai ha katu ka sngi hi, kan sdang 2 baje. Te wan noh shuwa tu ka por ban shim ïa ka form. 2 baje yn sdang ka dancing competition, bad ha ka por 7 baje yn pynlait ïa kane ka jingrwai kaba kyrteng Mynsiem ka Kmen mo. To, ngi kitbok ïa phi. Te ha kane ka ngi kyrpad ruh ïa baroh ki samla, namar ba ha kine ki sngi ngi la pynlong tang ka football penalty shootout tang ki shynrang. Te ki bun kiba kwah ong pynlong lang dancing ban shim bynta lang kynthei shynrang, te mynta ngi la pynlong. Te ngi kyrpad lang ïa phi baroh ba phin wan shim bynta. Te ha kajuh ka por nga pyntip ba ïa kane ka jingrwai ngi la pynlut kumba 2 lak, 2 lak tam ïa kane ka jingrwai. Oh, phi la tang ïa ka jingrwai 2 lak. Hooid, haba ngi shooting ïa kane ka jingrwai naduh ba shad, nongshna jingrwai, naduh ba rwai ba studio. Katu ka LED phi la ïohi em ba ngi shad tu nongshad stunt mo, ba itynnad bha. Te ki nongshad sait ruh la bun bha. Te la poi hi 2 lak, ka dei ka film Khasi kaba la rem bha. Bad 2 lak 50 kan kat ki publicity kan ba ngi pynkhlan. Tang namta ka jingrwai la pynlut 2 lak 50. Hooid. Ade to. Ngi kitbok ïa phi ba kane ka jingrwai kan ïaid bha, ka film ruh kan ïaid bha. To, nang kiew shaphrang ïa kane ka mo, ïa kane ka jingpynmih film ka jong phi, don bok ba kan ïaid ïew. Paralok beit, sa ai jingkyrshan ïa kane ka film Jingim bad ïa katu ka jingrwai kaban sa pynlait Mynsiem ka Kmen. Jingpang ki wan, jingeh ngi mad. Paralok beit, hangne pat ngi don ïa iwei i tynshop jong kane ka jylla jong ngi, i Bah Phira Dohtdong. Kumno phi long? Shai khlaiñ. To. To nga ïohsngew ba yn sa pynlait noh ïa kane ka jingrwai jong kane ka film Jingim. Kyrteng ka im to ka jingrwai? Kyrteng ka Mynsiem ka Kmen. Mynsiem ka Kmen. To, phi sngew kumno, ka kmen em ba la jan pynlait? Oh, la kmen bha, kan la jan pynlait hi film Kmen. To, katno tarik mynta yn pynlait? 30 tarik November. Hai, yn pynlait. Ha, ni hapoh Khasi National Dorbar Hall. Khasi National Dorbar Hall. Ade, to. Ba ngin pynlait hapoh YouTube, hapoh channel jong Kiki Garrett. Hapoh YouTube mo? Ade, very good. To. Ha por ba shim bynta kane ka jingshad, kumno phi sngew, ka eh da kumno na por ba shad, por ba shooting? Nyngkong te ka eh hi, tangba la dep hikai bha ïa ngi da i Bah Wanbet te ngi la ïasuk, la kylla professional hi mo. Ade, la long professional hi mo. Ade, to, to, nga sngew ruh ba kan don ka competition mo, ha to ka sngi, dancing competition. To, kaei phi don ban ong ïa kine ki paralok jong ngi ba peit ïa kane ka YouTube channel? Nga mut ong ba ka don ka biscuit ka dei kaba heh, te nga kyrtu ïa baroh khoit, bad samla bad kynthei, bad rangbah, baroh khoit, sngewbha ban wan, ban ym waste ïa kane ka kabu ba pynïoh mo. Ha buskit ko ba heh. Te wan khnang khnang shane competition, dancing competition. Ade, ei to, Sngewtynnat ba kren phi. Ei phi jrong bha, phi khong i mei ne i pa ne? Khong i parat. Khong i parat ma phi jrong. Ade to very good. Paralok biang to la ïoh ban ïakren bad ine iwei i actor Phira Dohtdong. Sa wan ban shim bynta ha kato ka dancing competition bad sa peit ruh ïa kato ka jingrwai ban sa pyllait ha kato ka sngi ka jingrwai ba kyrteng ka Mynsiem ka Kmen. Mynsiem ka Kmen. Khublei shibun. Ha jingsngewbha mynsiem ka kmen long kum dawai ba. Eto paralok biang ne pyngi don sa iwei. Mo, ne iwei na ki nongshim bynta, i nongshad ha kato ka jingrwai ka ban sa pyllait. Ei, phi kyrteng kumno? Jong nga, kyrteng Lapynshai. Lapynshai, ïano phi pynshai? Ïa baroh hi. Eto very good, jait ïu? Nga dei jait Kharthangmaw. Kharthangmaw, phi dei na ka shnong ïu? Namsning. Namsning. Te kumno phi poi shad ha kato ka jingrwai jong to ka film? Ha kane ka thong hi te nyngkong duh nga poi lyngba i Sawan Bad Shangpliang. Te i phone ïa nga i ong ba ka don ka audition hapoh Mawkhar. Te nangto nga wan shim bynta and nga shah select. Audition. Hooid. Shah select pat. Hooid. Ade to sngewtynnat em ban ïoh shim bynta kato ka, mo, to ka jingrwai? Ani sngewtynnat palat hi kein, ka dei ruh ka sien kaba nyngkong ba nga ïoh ban shim bynta. Sien ba nyngkong mo. Ade la kyrwai bha ong. La kyrwai bha. Kyrwai bha, da very good to ei. Te ei phi don ban ong ïa ki paralok jong ngi? Na ka bynta ki paralok baroh nga kyrpad ïa phi ba phin ïa peit ïa kane ka jingrwai and sa pyllait ha ka YouTube channel ha ka 30 tarik. Ka dei ruh ka jingrwai ba best. Ba best mo, ka jingrwai kaba kyrteng ka Mynsiem ka Kmen. Mynsiem ka Kmen. Jong no ka kmen mynsiem? Jong baroh hi. Ade to, kmen em ban ïoh kren bad nga pat? Ani kmen palat. Kmen palat. Ade to very good to. Don bok nang kiew shipang kane ka sap jong phi mo. Paralok ba ïeit, khublei shibun. Te paralok ba ïeit, kito ki long ki jingïakren ha kaba ïadei bad kato ka dancing competition. Hooid, bad ruh ha kaba ïadei bad ka jingpyllait paidbah noh ïa kato ka jingrwai Mynsiem ka Kmen ha kane ka 30 tarik jong une u bnai November. Hooid, sa ai jingkyrshan mo. Ade to paralok ba ïeit, na ka liang jong nga u Banker Kharkongor sa shisien pat khublei shibun ïa phi baroh, khublei shibun ïa ka por ba kordor ka jong phi bad ïa phi ki paralok ki bym pat subscribe. Sngewbha wat klet ban ñion subscribe.